Hagajian lang kekenhon Menteri Sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA2 kabala penlong haka arpunyo tarik naiwing araja arpusau kala syem ya karai ban Treikam no ya ke Meghalaya Health Service Academic Rules araja arpusau nak benta ban Sdang Treikam no ya ke Shillong Medical College haka top Treikam jongsnam araja arpusan araja arpunrio. Habakran si ilat patay kubor ke Dr. Mazel Amprin Lingdo kenong ay kitien jong Sorkar jala kalaong. Baladon kam ban pentray kam no kerki e kani ka rule namar klam kani ka rule anam la ban kot apply kam yaki nong try nadu ki doktor nalor kiwe hakatay ka college. Nalor kata kalaong ru baka jingpen kre na kabenta kani ka college kala yat sakman bat ka kerman bahaus nam araja arpusan an la ban pentray kam no yaka. Kapading kong kalong ba na kabenta ban Treikam ban yat sakmat ya ka Shillong Medical College. Ngiha pan lam ya kata ka service rule. Kane ka service rule don kam kerki na pinula ba pin khot ya ki advertisements ban one kini kinong tray ki specialized doctors ki directors administrative heads financial heads menta hadin bakani ke cabinet note ladep kubur da ke cabinet ngilala menta banyak cakman ban pentri kamno bat ban penkre no ya ka jing pen Sdang ya ka Shillong Medical College na ka benta ka tupsnem arhajar arpusan arpunriu kre menta ban pet baka Shillong Medical College kan Treikam no nadu arhajar tup puli arhajar arpusan arpunriu. Hagani gajing ya lang kekenhon kala syem ru ya karai ban Treikam ya ka Meghalaya Dental Health Service Rule bat kumjo ru ya ka Meghalaya Journalist Welfare Scheme araja arpusau kabaan Treikam no nadu ka sitarek no pra araja arpusau. Ban Treikam no ya ka Meghalaya Dental Health Service Rule. Ki dentist lami ki doktor benian. Kila trei ha kane ka Sorkar na bun snem klem don ka specific service rule. Di menta ka Sorkar kala approve ya ka dental health service rule. Nang bangila penyat sakman man penklan ya ka dental care ha ki facility lani ki jaka ai sumar boper jong ka Sorkar ka jungi ki nong Thaw kot kubor ki nong ring video lani ki media ki electronic media kita ki press kumbangi kot iki ki lajupan ya ka jing penkeu jong ka welfare scheme na ka benta ki nong tray ha ka media ki bayap sendet na ka daw jong ka kam ka baki tray ki bayo pang kajing pang kabama bat don kamban ayaki ya kaneka kajing yarap na kaliang jong Sorkar mensua ya ki baklat no laban ay tang silang nrimenta ngilapan kiw ya kata sya kasamlang kidon laki jong ki kendon ki ban sya ingipat menta ban pet bat ban kmi kumno on Treikam ya kata nakanta ki bapang ki journalist na marba ki don kam ya kajing yarap ko bekerki mensua ngiju ay tang sanpo lang tang mamantang ngilapan kiw ya kane sya kalailang sanpo hajar nakasampo hajar sya ka lailang ban kidang don syo sakiway ki bentaru kum kata kaboong ba ngidon kam ban yarap ya kini ki media persons ki bedekok no ne ki bayo ya kanu ka accident ha kapor ka bakitray ya ka kam kum ki journalist kata ka bangi ong ka disability fund ti mensua kani ka day tang sanpo hajar mentangi lapan kiw ya kani syakalay lang ngitmuru ban ped ba kita ki journalist ki bala sa temen ki bala syakri ya ka kam ka jongki kum ki media persons lada don kam ban ayaki ya ka jingyarap shisnem nengin saya pet ka komiti kan sa syong bat kan saray kumno ban Treikam pat ban yarap ru ya ki journalist ki bala no comment kadon ka system ka bala don hang ni ngatrai ki media people ki press people ki latip lupa kumno bat mano bala ban shim ya kata ka facility ti nga kermen ba lemba ka
ki organizations jok pi ki prepare ki nong patai ko bor pin tip kumno ban avail ya kini ki schemes ngila ong ba ya ka journalist welfare scheme ngin Sdang ban Treikam no nado ka shitarik ubnai no pra mantau Sdang Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya